Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Riew Rangbah na ka Hima Malai Sohmat siem siem. Kilapen pau ka jing sik thang, halor ka jing sya dakhat jubor ka jing em usam la shalan mau khan. Haki ketang sulai jong Riew trang snam, uba roi bor ling do lat miet, bat ka kenhuan jong haka shipau tarik menta ubenai. Katkum ka kerwo na uba Swellington karwanyang, bat uba serpailen merthong. Kila ong ba uba lat miet udai menteri, bat udukot ka executive jong ka Hima Dwara Nongtyrnem, ubaya tray rengkat bat Sirdar jong ka ni ka Hima, hakikam Hima sima. Uni Riew usha jalam yala ka kenhuan, kabadan kumbaship hau ni khasan ngun, banwan berngem bersen, ban penting ko tempan. Daka ba pen up diki kitang sulai, yaki pat ba nongrem jong ka Hima jongi. Kita kirang ba kila kadawru ba ketika kenhuan ke juya cakman, bat kita kikam, hakapor balai ukuwai, uso, usensar, uso meret, bat kiway, mentala kumbaar ni laisnem. Kila ya thuru ba kipat ba ka Hima Malai Sohmat siem siem, bat kipat ba ka Hima Dwara Nongtyrnem. Kiya emsuk emsan, namar habawan unu nong sensyar, kiya buram ya kajiya tek soskular, balasoy da kinong sensyar jong ki arliang mamla. Haka sau terik uno pra, cia jar praspa nyopo pra. Ni ku Riew Rangbah jong ka Hima Malai Sohmat sim sip ni penpau ya kini susik thang halor kajing dekat jubor jong ya kajing im jong usama saran mau hai ki ketang sulai jong ni Riew trang slam wadai roi bor lumdok lai met ban ka kenun jong ka balong hagap sipo tarik jong no bemar arjar kuwei roi bor lumdok lai met udai menteri jong ka Hima Dwara ka buya tay rengkat iki kam Hima bat Sirdar jong ka ni ka Hima bat une Riew ula saja lam ru pa ya ka kenhun jong banyalek ban lek de sipau khatsan ngur ki Riew banwan man berngem bersit ban penting ko tempat ya ki nongrep jong ka Hima jongi na po Hima Malai Sohmat sim sip kamtam ha ki por ki ba laki ba uso upai ikwai itempel ki somret ki sensar deha bukum ki lagi por ba kini ki Riew jong ilawan ban penting lese haki ar bak laisnem bamar shwai ki lale ikan ki jakam te ka jing sisa ni pun ki pai ba jong Hima Malai Sohmat sim sip ni hapo ka Hima Dwara Nongtyrnem ni don hi hagi jingi haga imsuk imsanya nadu islam jong islam kat praspa nya popra haga ba ni don kedega ni don bro artli ki Hima ki berong arleng mama ndai ni don pren ni sung suk sang sang ni don kono handai ki wan ki sensar na wenu sensar ha wenu no sensar ni don ni pren ni sung suk sang sang handai kat ba hagi ni islam pada ki ba menta kumta ki Riew kumta une menteri ubadai menteri jong ka Hima Dwara lese uwan ule ka kam kar hodu ban dekat ye ka jing jong ule wei usama uba ule cha ke bridge ban le ban kek ye so ki pai daga ba hadu bu la shim ye ka jing jong lese ngamut ban ong ba haga ka por ngi kum ki Riew Rangbah jong ka Hima Malai Sohmat baru iwan ban penpau ha kane por ya kane jing siusi pa ji sodio si ka dei ba lese ngalaban ong ba kale bandon ke ai ka kam ko basrendat ka bangimla bantip lese ula bandon ka jing suku jengmur lese ha ba dei rangkat bat Sirdar jong lane ba kino sensar ka Hima jong ki bangimla bantip ya ka kam ka basrendat ki jongki lase ki don ai ke basrendat dei ha ka por bangi penpau ki jing suryau ba lada kalung kumta ni dawaru ba Sirdar jong ka Hima Dwara ba udai bensei madan ya kini ki kato ka nemur ki Riew ba don benta ha ka kam kumba raja ha ka to shkotari jong November arjar kuwei ujuri ya dawaru khantam ha ka ya ka ke jisi bahkan simkya ru ya ka kam
naga banta kat kum kini ki jing ja ki bangi Riew ha ki singi ki berada ni persyaru ya Sirdar jonga Dwara lese bukun ai sundon ni kata ke jing pensai ban penmi ro sundon ni ban penpau ro syai hakmat jonga pertai bon ongba kini lese gidon ko nomot kini ke bru ke don banta ha hukum kena ke kam ke kini ki kam laga banta jungi kum ki Riew Rangbah jungi Hima ni penpau ye ke susi ye ke jing soya jungi naga banta kini jing ja ko pelada te ni ka paru naga banta ko disu konsideru bakin chim ko jing ke lam naga banta jungi naga kam ha ke jing dai bat ke jing yan na ke jing sensar jong ki jungi CM ki Sirdar naga banta juga ni ke jing ja lese ba kanum jasu ba nang ni sekman kum gini ke jing ja kat hadu bandon ke jing Islam na ke jing penyap beliau apa gini arang mamla juga Hima Malai Sohmat bat Hima Dwara Nongtyrnem Tena kalian jangan adon ke jing siudiau ke crowd ruk na kata habang nyo ya ka kum kene ke jing ja kum ki Riew hasla pertai ikwa banya imsuk banya imsan banya long kawai kamtam yelong parakasi thara te habang nyo baja kum kene ke jing ja jing penting na kapor apun pau ke susik thang ban menglik lamba jo kine ke bro kapunduk no ke jing yedai ke jongi paramarjan berpa hake imlang ke salang tedi na kene kadaw iwan hne akmat jongki bangir penpau ya kene ka benta ke jongi ke bangidon kum ki Riew ke batit Riew ti blai ban penlong ya bangin penyo ke mesim ke jing shifting yu blai lakabangnya buram para bendreu ke sela percai tena kalian juga ngadon ketu gene ki benta ke bangan ke por ban ada kerpat ru na ke benta juga district council lada kalong kepala kan penbaik bahai ki jing don kam ki jing thang ki jongi ki pai ba no suchno jong ke Hima Malai Sohmat namar ke ke belajar adu kitu bisnam hajar khatsam shanen ngikiru Rangbah ki pai ba suchno jong ke Hima Malai Sohmat ngiyu ke kenram ka belajar ko ke Hima Malai Sohmat ka bangdon su ka susu ke songsan te ikerpat ya ke district council bahkan simkia ko penpau ni Rangbah bahkan kami punya nak mentah ki donkam ha ke jide ke imlang ka salang jongi na banginyo e kata ke susu songsan la ko ka it ke Hima lene ha ki khap ki marjan ki berpa banginyo e kata ke jide sutho jumut te rakane na kerpan ru ba nene sekman kan ki boyo singa ka kene ka jingkerpat jungi subha banginya buram mar kliang nama ke imlang ka salang kanlong ka ba siu tenat ka jing em ka jungi hagane ka sela pertai te nyelpan pau le ke jisha ka bangi ko lu namar ko bos sensar ko juga Hima jungi ngai ba ka senjor para namar bale ke senjor ka bos sensar hapo juga Hima jungi kalong kadaw kalong namar bale ba ka district council kamsel ka simkia adu kata banwan ra ki sensar ki balong ki scam ba ki pura le kum kisim ki pura hanrei hadu mentam ne ngiu ba ka district council he kawarra te no sensar ki balong tan kum ki acting kita ki acting la sai kila bonong kim dai ki Riew ki bala ban sim ni ki klik ba pura na ka banta ban priyak ba syakmat ki kam no kai ma ba dei ga ne dei ka ka daw la sai ngala bonong ba ki donru ki Riew ki rishim babu ki shimchan yaka jaka puka ile ne ka Hima ki jongi tang na ka banta ki ka jingsun jor i bosun shar nyong ka Hima ki jongi kum ta le se habangi ya kren ni ka ni kam hapo ni ka HDC le sai ngila bonong ka HDC ro kamsem don kono ka jing shim ki kre wobon le marma na ka banda ban wanra ya ka jingsuk ki jing sai le na ki jing shong shai ki jong i kum di pai ba po ni ma bat man airu ya ka jing sai le airu ya ka ran ki tikna wala na ka basai ka ba khut ki busuba na ka banda ban wanra no ki no sensar ki bolong ki sim bo pura ki la ka dei na kono ka jai na ka no ko ka ba ki dei hok balong ki tagi sim ki basensai ki Hima ki jong i Mishim na kataga sur ini kumpai ba ni kwa baga diskonsel kan ai
ya kita di nong sensar di ba scam ba di ba pura khnang ba kila ba shim gi gi krek bu pura naga banta ba su pasan shom ship shom shan jung di pai ba ki khun di hajar po ju ki ma kini kilong kita ki jing karpat jung ni kum ki pai ba ni gi ro ma an gi ma batin subha ban ai ki komon ti kan yang sai jung diskusil bahkan shim gi gi krek bu pura ha ga jing le ba sensar kala po ki ma jung ya po no malai sohmat